Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hadin gajing klat jung Dr. ki kerum keram kelas dangmi hakane ka jala meklaya jungi khamtam hangne hari kasi jungi kane baru kade ka bud jung korasang ma hakapuar bu Dr. Ki udang im umnut banwanra lagi kerum keram hangne hari kasi namar Dr. Ki udai ubru bastat udai ubru ubom yasa bat ki rusno udai ubru bakran be thar thar ki jinsa udai ubru ubom jirit uju pha da ki saka sarkar India uju kran ru ha parlimen kum tahu kora sama umnut ban le don bor umnut ban lilam me khande wasi ka jungi kane gade ka jing persothu ka junga phi ki padba lada phi sothu te to sothu no lada phim sothu te dep nagaleng ka junga ngamla ban le e na kam ta ka jung phi ngam dai ulang kenya na kam ta ka jung phi. Hello para bro, saya sempat ngakuat ban persothu ipi baru ki padba ki baju pej bha ya ki video ki junga mangi ki padba ngi don ka bor ka bakraw khamta bak por thebut kumta ngimdai ban shoot thebut klebi ngimdai ban shoot thebut klumar ndre ngi de ban tip ya ka bor ka bakraw ka jungi namar mangi ki padba ngi don ka bor ka bakraw khamtam ha ka por thebut kamontoi ban penlong kino ki protes lada mangi ngirang bi lada ngi lasai de hoj ndre bun pat bun ki barang bi ki bompat sengotu kaba kongsan kade ban persatu swa ban penlong swa ka camping lane daga socialization khnang ba ki padba ke satu lada kim satu kamontoi bangin yakhi kamontoi ban panmi hurihra namar ban panmi hurihra hakmat ki bi kalong kumbas penjot kamat ka phalade nah kalian ka jonga ngam kwa ban satkan nagam da jong ki bi ngam kwa ban penjuat pen yupang kamat ka phalade nagam da ki bi ngakwa swaban pensatu lada ki satu kabiang lada kim satu te nagliang ka jonga ngampwa ban penjuat kai kamat ka phalade kabakongsan nga kalong bangan pensatu swa pada kim satu kamut kalong lene nga keren dengan keren be dengan pensatu be khnang ba phinasai lada phi accept pia ki jingsa ki jonga biang lada phim accept ru ka syong ka mon re phi lada phi kwa ban ngit ya ki nangalam ki barsap ya ka jing penbi jong ki nangalam ki barsap ka syong ka mon re phi nre ka jing jot kan apingi lada ngi ngop haki rusno lada ngi ngop haki ru boman phi inem bakane ka jalam me khlaya jungi nakapur ksakapur kajuan baik akan rum keram khamtam hangne hari khasi jungi kajudan baik akan rum keram namar ubalong he haka sarkar udai na kawai pat kajad benreu umdai u jaj benreu khasi jungi umdai u khasi ubalong he haka sarkar udai u garo udai u kora sama chief minister te filayo ihi jadi kam ki bang kora sama ule filai ihi ya ka jingbut po ya ki but jung kora sama Shagaro Hills uthe development buk uthe da ki development ki bahe kadba syari khasi janti bat uai lagi development ki ba mahu la kentai wanra panban lagi development ki bom pensna tanat ngi ki padba kum kato ka jing thmu jong u kora sama bat ka sarkar ka jing u ban wanra lagi jing te ki bom pensotanat ki bom ya habat ki padba hangto halum pungdeng kum kato hadu mata kadon kata ka jing persya jong ki padba batna kalian jong kato ka seng ka kum to ka Green Tech Foundation day kino yalam jong kata ka seng ki la yakhi kila syak tangan nagam ta ban persya ya ka jing thmu jong ka sarkar kora sama ban te da kita ki spa na ki ene kita ki jing te
kiba wanra penban ya ki kam dakai ki kam auri kumno ka sarkar ka kwa penban kum kita ki jingte ki bom aji mentoy yang ki ba jong kane ka jala kalong penban kumban kentiu ya kiru jaklie tiana kalian ka jonga nga persya ya ka jingrai jong ka sarkar bante da kum kita ki jingte hang tua halumpung deng dara ko bante depi ukora sama ude bante hagaro hills ban bante hari khasi jungi dara ko bante kum kita ki jingte te hagaro hills ken balai unsuan penjot jagari khasi bayi jungi na kalian ka jongaru nga persajur ya kane ka jingtmu jong ka sarkar tangba nga supensai fi ki ba ka bakongsan nga kalong ka jingpensai ka socialization lane ka campaign ka kwa banai da ka hours program tane da ka campaign lingba ki konten ki junga omde bangan penjenjar de bangan lesak tangan ba ngan penyupang kaya lade ngan penjenjar nomor nama pi ki ba pia bi kamantoy nga bangan le kumta kalong kumbanga penyupang man ka mer ka phala de kalong kumbanga pentrat man ka mer ka phala de ngampwa ban penyupang lade ngampwa ban penyab lade tang nakamta jongki beach bai namar bun khasi jongi ki deki beach bai kumba beach judas hagaba ula beach bai dino ijisu ngampwa ya ki padba khasi jongi kinang beach bai pide ban penankam hok ya ka vote ka jong phi ha ka porthe vote pide ban jitmai ya ka sarkar phimde shu banang jit ya ki ju kinong yalam lane ki ju ki MLA la ki long ki MLA lane ki MDC wa cha ubru babha ya ubru ba trehok ngide ban pene katba ya ubru basno te nyemde ban pene uju si ju ngide ban chain ngide ban wanra ikataka dynamic tane ikataka chain ngide ban perkela ngimde ban pene uju siju ya ubru basno fi ban kersan watla udon kaspa kapau katno katnoru kalong ban kumba ngi benda ngidi ya kamer ka phala de namar losu da kapisate te losu da kapisate unle kat pamon tumtangi de ban sotu nang ne sakmat ngide ban sotu ya ka jingkordor jong ka vut ka jungi mangi patba ngidon ya kata ka strong power lane ka bor ka klan ha ka por thevut ngide ban penankam bha ya ka vut ka jungi ngide ban long ki bru start ha ka por thevut ngimde ban bispa bisbai ngide ban tip ngide ban da long ki bru start ha bangi jet economy khwa ban ailat tekane ka sarkar jung kora sangmat phi kasapoi ka por pa kane ka ri khasi jantie jungi kan sa jot thiau war mentaru lasang penjot war mentaru phiam wanra beda ki kenum kenram hang ne hari kasi jungi tang ki kam penjot sudah kat bahasa garo hills pat uthe na ki development buk kane kadeka bud jung ukara sama ban penbiang shwa ki development hagaro hills kat ban penjot hari khasi jantie lada labiang ki development hagaro hills un sapano laga jong ka jala neka garo state un sa pano laga jong ka jala bat un saya klatno bat ngi ki khasi jantie kata kadeka bud jung ukara sama pide ban sotu phimdei bansu ya bi bansu yang ngit matla ya kumkine ki nongelam ki basneu bunsen kira plan bha haba kile kana kam
kilong ki bro ki bashalak, kilong ki clever man, ki bro ki basner phi, ki day ki mastermind, phi day ban start, phi day ban long ki bro ki start, phi day ban subik, ni day ban cancel sendon, ni day ban boycott sendon, ya ka party jong kini ki high level, ni day ban boycott sendon ya ka party jong ki kapitalis, ni day ban kersan bek ya ka party jong baduk, ni day ban ailat saya kiwe ki party ki bakwa ban trai bah, lada makiru ki lemeng, lada makiru ki thombor ki kwa ban wanra ka jingjot nang sa boycott ta kiru kalau ngota ngi day ban penkelangen kar kom jiti ginum hikmat habang im hagari lajlu jru hagari sinsar pad baru kabut man kasan snem ngidon ne kabuar ka bakraw te mangi pad ba kabuar ka kasyong hangi ki pad ba nang tebut te ka kanrum kanra baro kadai ka jingbi jompi ki pad ba nga kanok be japi ki pad ba ma phi ki pad ba phi bi lada phimbi phi lada phim ai bor ki kumno ken yo long chief minister kumno ken yo long ministers kumno ken yo long home minister health minister education minister kim yo long minister lada mangi ki pajba ngim kersan hadin gajing khlad jung doktor ki kerum keram kelas dangmi hakane ka jala mekhlaya jungi khamtam hangne hari kasi jungi kane baru kadai kabut jung korasangma hakapuar bu doktor ki udang im umnut banwanra lagi kendam hangne hari kasi namar doktor ki udai ubro bastat udai ubro ubom yasa bat ki rusno udai ubro bakran be thar ki jinsa udai ubro ubom jirit uju pha da ki sti saka sarkar india uju kran ru ha parlimen kumta korasangma umnut ban le don bor umnut ban lilam mereka khandau kasi ka jungi umnut ban penjuat ka ri kasi jungi kat ba u doktor ki udang im nre hadin ba u doktor ki ulaklat kumta kilasang mi ki keru keram hangne hari kasi jungi kane gen kare ka but jong ukura sangma haba ui ba umdan su UMP jongi hangne ha ri kasi janti kumta losdang ban penmi ya kita ki keru keram losdang ban penmi ya kita ki huri hura hangne hari kasi jungi kane kare ka but arsab jong ukura sangma kane kare ka jing persotu ka jongai phi ki padba lada phi sotu te to sotu no lada phim sotu te dep nagaleng ka jonga ngamla ban le e nakam ta ka jumpi ngam dai ulang kenya nakam ta ka jumpi ngam sha than la de nakam ta ka jumpi ki bi te lada phi sotonat lada phi sode ye ki jingkran ki jonga te saya like saya share saya komen ru te lada phim sode ru ka syong kamon ka jumpi nagaleng ka jonga nga super sotu lada phi sotu lada phi kwa ban long gibro gi bastat te phide ban pun kelano ya ki jilong ki jumpi phide ban da perkhat ban sotu ya ki but arsap jong ki nongelam ki basneu te kane kade tang ka jing persotu ka jong ai phi mo te ka syong kamon ka jong phi lada phi sotu te biang lada phim sotu te dep na ka leng ka jonga ngam la ban le e na kam ta ka jong phi te khublai sibun khublai chajar ngu ngin sa syam biang haki be bat ki video